Ka sorkar jylla ha ka sngi Balang ka la mynjur ïa ka jingwanrah jingkylla ha ki kyndon na ka bynta ka Meghalaya Day Award. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka sorkar ka la rai ban kyntiew ïa ka song pisa jong ka Meghalaya Day Award na ka 1 lak sha ka 2 lak tyngka. U la ong ruh ba ka sorkar mynta ka la nang pynïar ïa ka rukom treikam khnang ban kham bun ngut ki briew kiba lah ban ai jingmut ha kaba ïadei bad ki kyrteng lyngba ka rukom trei online. Uno uno u riew shimet u lah ban ai jingmut ïa kiwei pat lyngba ka online, kumba la leh na ka bynta ka Padma Shri bad kiwei kiwei ki khusnam ka ri. To increase the amount of award from 1 lakh to 2 lakhs. As you know that this was done last in 2013. So therefore, we feel the amount of 1 lakh may not be significant or sufficient. So we have decided to double it. So now from 1 lakh, it will be increased to 2 lakhs. And number two, we have decided to also make the applications now online. Ka